Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Dang hakini kindiat sngi ki baladep na kaliang Konrad ke Sangma Menteri Rangba Kajala, urahiar sa Kajala Assam manyakren bat Uhimanta B Sharma, Menteri Rangba katay Kajala kabayday bat kajingmam yo rep kinong rep halapangam. Haka arterik julio arajar apun rio na kaliang Menteri Rangba Kajala ulapan panaha ba kinong rep kinyo no ban rep nadu kani kasngi bat yakani lapan tip do bat Thomas Pasa nong aiktien ka New Trap Border Dispute Redressal Forum HBDRF hadian keji kendo kebala pelong hayeng sa jonggu kabadan napulu. Habakren sikilap thai kubor na kaliang bat Thomas uloong ba Menteri Rangba Kajala ulapan tip banadu menta kasngi kinong rep kinyo ban rep no hadian keji lang kebala pelong ha Asam bat kumta u kemilinti bakani kan urlong sisa omsyo kebanlong la ekran ba tu ka wei ni ki mat ki bangi ekran ba usiam manadu arja khat nadu mi khat lai ba ki kinong sinong nang tika awan hier spo silong nomar ki mi olat ban rep hakaling kha ka jongki hi mbi ka kha jongki wei te nadu khat lai tarik ke sarkar kala promise ban pha ekta ki SF10 jati henen da poisi ti SF10 ki songa ki kotar ki jongki bar ki jongki kimnut ban le ki lengkha ki jongki kamdon jing mentoy tengi iba kata kajing jar kajing jinjar jong ipa sate ka anang ban bhai ki nilai i lemagi video kala awan kata stage of desperation pi kala awan don ki nok sesong gi bang teng ba la habiam no dau kuli lan rajing satkan pi habiam no tharai habji tangawe dau kuli lan rajing satkan te ngila pen sus yang ang kalong ka bakala kalong unhuman ka ba msha ya ki breu ban lek ban rap ba kileng kha ki jong ki ba im da kajing rap ba na dong shodong te na kaliang jong siam mula pentip ba ladap yakran bat siti Asam bat mentag kasni kala dap rai ba kin ailat no ban rap no bat ngimil indi kan kanum dei dan kata ka false promise ngikwa ba shen wood mentag kasni hi gidi ban yo kata ka jingtip ba la sha rengkat ka jingyada ka bapaka haba ong la sha mendei ban ailat di kitang ban rap henry ki pel jong di ban don lang halingka ban pentikra ba kini ki karbi ki ba penkenya ki an ki kendon jong ka sidong kata nomor kembal aja kadai kata ki inda alek kini ki karbi ki ba kaung mau ki ba siat da jeri te menta ki pulut sama ki dan hang tu menta ka jingyola jong itu ki bre no karbi ban kaung mau ban pendon kam da ki jeri ban siat ki nong rep ki jongi hatong ngin ong ba ki pulut sam ki ki accomplice jong ini ki karbi ki balik ka kam atau kamna seban long ba ka bakti pulut asam kin khanglat ki karbi ba pemdei ban ya kaung mau jadi mentang sing la ekran inland bat kumba usia miraong ba kasam kala ada besong ga meeting mentang sing bat kin yo no ban rap ngit up ya kata khobor ba let's say shibet hi gadi ban yo ta khobor khnang ba ki pai ba ki jongi ki yo ban rap no pada na kaliang ka jongi nila kali khamta ba badai ban penbe ikut ba bon bat na kaliang jong usia miraong ba mentakin sa thung yo tau bari minister bari in charge ya ka ya kte original ka bari sathe jongi ul adan bat kin thung sa na kaliang jong ka Asam onladap thung takin sai shong ya taka meeting bat nakaliang jong kini ka committee kin khot ya barok stakeholder hamtam ba na badai bat ka block 1 kum ya ka HBDRF ru kila ya province bakin kin khot mangin pensneu ban nakaliang ga jongi pada ngila penpau ya UCM wa habadai ba ka block 1 ngim dei ban light naka notification khnai pasan hubra kani ka base ka tenrai ka jong ka jinya keren mangila pentip ibu minister ba kani kamdei ba ngidang ekran mentai ka block 1 block 2 pi nado khat nice pa san punyong ladon kata ka jing ya bisa lene kata joint demarcation daki kariba dikasi mekir kacar hills council ba united khasi jantia kila wan rak report kala ya man gisnong kla page manu wasa kren khtien yu ki bam kinjaba ma yu ki tho ki dak yu gatim ro sinong bakani report o khat nice pa san pra kala matai bagi mun sinong gidi ba sinong dagi song sinong dagi benar gi jongi benar ajai bro nyo tu ram te kani ngapen iya UCM badang kaliang UCM ru pembangila ong ibangin su IA sajem bakin su simno ya block 1 block 2 ka nakaliang ka jongi ngila sing num lapan pedang yu ko me kata bad nakaliang UCM ru lapan pau ba ka sarkar ka rum sha baradam poi ka je keren le sing in approach no ka third alternative legal procedure pada banyak khun ya kani ka benta pada Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajingsom
Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la ikan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya